Kani kedai dashin Meghalaya, but ngipidiang sobhai pi baro shagani tu kubor mata kejanmit. Shuban pash ki kubor bimnai petchai mat bakongsan. Beliau mudi bodu menteri rang badu ka Re Mauritius with project company Roy, Ham Mauritius lingba ke video conferencing. Bu mau nong rem usimbut menteri rang badu Meghalaya ke surok pashi kilometer ha sao nong pri riboi. Jan kot kendai po hajar ki kena puli benda kun ke eksamen SSLC but HSSLC of menteri. Pelaj menteri ketna social welfare ki kendon balapan kala Khasi jang ka Pokso Act ar hajar khat ar ki kendon an bakongsan. Bat ki pulit bat bor sentiat ki long ki bakre benda kun persat ya ki kam no ong urak kena sangwa. Ki kubor ki bemnia. Menteri rang badu keri, Narendra Modi but menteri rang badu keri Mauritius. Upravin Kumar Jognot menek henne kesngi klap lelang ye ki project Kampenroy ha aga lega island Mauritius. Baro arngot kinong yalam klap le ki project limba ka video conferencing bakintop ya kalinti ya lingsun bat ka St James Jetty lemban real tli ki way pat ki project Kampenroy ha ka imlang salang. Kini ki project kin kintiu ki lat peniso lingsun bat lenti kumjo pan klan ha ka liang ka jingsngai. Hakajo kapor kan kintiru ia karoi kapar hakaliang ke imlang salang bat kayo kakot jong ka aga lega island. Haba ajeng kerana kini kisngi menteri rang badu keri Narendra Modi ulan nyau ia kejing daya pedeng ke India bat Mauritius kum ka bakhi baksar bat ka bakerpang. Ula ong bakari Mauritius kalong kalok ka bakungsan hakamat trekam jong ke India hakaliang kejing daya. Sembut menteri rang ba ke jela iba preston tensong ha kesengi balang ilabo ia umau nongrem na kebenta ke surok bashi kilometer ke bala siang rong ha sao nong bri riboy ha ka jengmang ke bakendai pau pon hendriu ibai lak tengka ha ba ai jeng kran ke jengelang iba tensong ilapan pau ya ke jeng kemen ha ka ban saki ke jeng urlong ke jeng angnut jong kinong song snong ila banjur halor ke jeng minot ke sarkar benbo hakmat iki project penroy badai hok ha ki jaka nong kendong. Hakaju kapor sembut menteri rang ba ilap liru ia ke community hall bedang syudap shna temai ha ke snong nongkra balabai tengkah hapo ke skim SRWP leng ba ketenat penroi sod. Program ini ben ong ba mentoi tam ka sao nong tri. Lei ka mentoi ka than ri bhoi berokol. Bali ngau phi ka do thia do dem ye be srok na po nong po den Singapore naman hoi ka de ka lifeline offering ya ka ke area ka than baroko te ka first phase mentangin sedang muslim show pengin sedang syuaban pol haunde ka first phase ka begin lamba jong kata ka donor ministry ka donor scheme berkabar bat pendep hadu am te penihat nganle napo ka wolda Menteri ketna puli puthi ke sarkar jela urakam sangmau laong bakidon sanpusan hajar sispa prap kendai ngut ki kena puli ki bene khoni examen secondary school living certificate kat bakidon lai pusau hajar lai spa lai pusan ngut ki kena puli ki bene khoni ka examen higher secondary school living certificate ki ban sedang ha ka shitarik bat sau tarik ulber habakran kelap thai kubor menteri laong ba ka Meghalaya Board of School Education kalapan krep ban petngor yo don ka no ka jing lat tu jong ki jingkeli kin don ru ki pulit officer flying squad supervising officers ban petngor ya baro kilat kelenti nakabenta ka jingyai bet bat jingyai renti jong ka examen laya thuru bagi don chispa pratili ki center nakabenta ka examen HSSLC but chispa san pukandai tili nakabenta ka SSLC hakeleng ki khat artili ki district jong ka jela 28,072 students will be appearing for SSLC examination and 2,812 for science 2,440 for commerce. Total 34,335 students will be appearing for SSLC, both science, commerce and the arts stream. And for SSLC,
55,189 students will be appearing for SSLC examination 2024. I want to convey my best wishes to all my students, those going to appear for final exam in SSLC and SSLC, both science, commerce and humanities. Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights hene kesengi kelapan long ya ke program nakabenta ban pelat ya ki kendon balapen kela Khasi jong ka Pokso Act 8000 khat ar ki kendon an bakongsan ha Pinewood Shillong haba ajeng keren ha kajingelang Menteri Ketenat Social Welfare uba polling do hene kesengi ula kamba ka jing shongkha khna hapo ka jela ka long ka bajurba Uba ling do ula ong ba ka jing shong kha khinna ka long ka mat ka bahap pan pen le jing mud bat shim kia bat ka sarkar jila ka zakmi bnia ban wanra ya ka ai ban yarap ya ka sarkar ban pen kot no ya ka ni ka jing ha ka im lang sa lang ka jing shong kha khinna u la ben rap ba ka tanat kala dep wat bnia ba ka don ka jing don kam ban pen se phlang jing tip bat ka program meta ka sngi ka long u mau jam sha ka ta ka lenti Hadian ke jeng penmi ke baara ke rensan lat pathai ba ke kenhon ke bakam ba ke dei ka GNLA regroup UMLA ke NPP bat menteri sarkar u rakam e sang ma ulaong bagi bor sintiat lem bat ki pulit kilale la ka kamram bat ki long ki balakre panele ya ke jeng tenjo kumjo usang ma ula kentat ba ke jeng kerdo kam ka de ga daw tenrai jong ki kam le no hapo ke jela Haba krench kelap pathai kubor usang maula ong ba ka sarkar jela kalashim ye kisien jam boper nak benta ki samla ka jela bat ka jing ka du kam dei shu ka daw jong ki kam le no But I don't know how true it is, but let us, our police, our intelligence is doing the due process and we are yet to identify, but we are well equipped enough. But no, I don't agree. Yes, there's an issue of unemployment, but in view of the unemployment, the going to the militants is not the solution, it's not the answer for them. So I don't think so. This is not the root cause of the issue. We have lots of programs, CM Elevate, Yes program, Yes Meghalaya, Prime program, Skill Meghalaya. There are many programs have been launched by the Honorable Chief Minister for the youth of our state. Hashwa ka election sa Lok Sabha ka Congress ka lather ting ka sarkar BJP ka sarkar pedeng da ka bakeno ya ka kum ka sarkar ka babam saptam pat ka balik siliang ha ka ban pentelun ya ki jingle bom hok ka wei hadian ka wei shikinong shokshong ka India haba ajeng kren ka jinge kendu pat ka lai pathai khubor Congress Bhavan Shillong unong agitien bat National Media Coordinator ka Congress na ka banta ka than chite la mingi Matthew Anthony ulaong ba ki jingle bom hok ki bah khmat jong ka BJP ki pat nong shong shnong gari ki kinthop ha kaliang kayo ka kot ka imlang sa alang bat ka kam san purthei na lor ka jing ka ru kam ha ka wei kaliang ki nong yalam ka AICC ru klei kren shai pa kim kwa banya sam ne le ka seat sharing kum shi benta jong ka jing so thu jing mut ha po ka shatri jong ka India President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee iba Vincent H Pala Idon hapedeng ka jeng krembat ka All India Congress Committee ban pen yang kertong na Shillong Batura. Because in the coming elections, Meghalaya has got 2 seats. We want to bring this injustice to the people of Meghalaya. We want them to think, we request them to think with an open mind. Never fall for this jingoism, never fall for these lies, the blatant lies. Think like an ordinary person. What if this happens in your family? What if this happens with your parents and your children? Won't you think and make a logical decision? And Congress as a party has always fought for the people. We might have made mistakes while we are governing because it's natural to have mistakes, but we never ran away from it. We tried to correct our mistakes and we tried to govern this country with people in our mind. We are absolutely confident that it is the people who are going to elect us again, and that's what exactly we want to say. Ka Regional Democratic Alliance bakantop United Democratic Party but ka Hill State People's Democratic Party hakasingi balang kalapan long ya ka jingelang patba hakayo do'lun Southwest Khasi Hills District kum shibenta jo ka jingelap election MP
Haba ai jeng kren ka jeng lang kertong ka RDA uba Robert Jun Karjarin ula ong ba la palat lai pusan snem kinong sok snong ka jela kila ai ka jeng shanya aki seng he kari hinre ka bas ngosi ka long bahaduk mentai ke 4 la pen pen wat tang ya kamat halor ka jeng ka japut bat kila pulom hajan baro ki kam ki bedai bat ka roi ka par jong ka jela ula ong ru bakala dai ka por ki seng riulum ban mi isha khamat na ka bentai ki pat ba khnang bakila ban ai pat sa shisin ya ka jeng shanya haki seng riulum ya ka batikna ila diru ramba balang pagi ka yen ya ka banyada ya ka khando ka sia ya ka tin ka thlik bat ya ka kur ka jat nilan pen bakla bamai ke kipatan menta ya ka ai ka ba kilong suwa kila hikai yang ni ban penne pensa ya ka ni ailang hati ka lon ailang hati ka diang nyien ya ka ban yele nam ta jongki Ka District Medical and Health Officer Riboy Klashim ya kasinjam badon kam kumjo ban pinshaish ke patba halor ke jing ai inject ki klong ke bahapo ka sansnam karta da ka pinlong ya ke jing ya ba jing pinshai patba hanong po kani ke jing ai inject labu por ban long ha ka sautrik santarik pan riu tarik ulber hakeleng ke Riboy District Hakani kesngi la sakhi ke jing shim benta shit hem ju ki khna school bat ki nong tre ka kwat ki kya ringkat ki banner bat plakat ban pensngo halor ke jing don kam jong ka jing ai inject ka District Health Education Officer Ikong G Wajri ila kerpat ki kimi ki kpa ki nong yelam shnong bat ya baro ki nong shnong ke Riboy ban wan sakmat ban ithu ki jing don kam jong ka jing ai inject ki khlung ki bahapo ka sansnam ka erta bat kala ongru baka jing tre lang kalong ka badon kam hadu kata-kata ban rat tengkong ya ka polio na po ka district tam ki badon ki khlung ki bahapo sansnam karta bikin wan yelam ki khlung syak itu ki polio booths ki banglabo hagi benta ki bapher hajan ki area jompi hajan ki shnong jompi baphinya ai ki ki polio drops ki khun jompi khnang bigin long ki khun ki bashat bakhlan dina bor bat bakinum yo ayo khanyang jingpang polio ha ka jingi khun persha ai ka jingpang tuberculosis ha ka Riboy District kumshi benta jong ka pradhan mantri TB Muk Bharat Abhiyan Corpus jong ka District Tuberculosis Officer kalapan long ki jingelang benta kasngi ha Bernhat PHC ha ka bakala sami ki jingbam ki batay siya kinong pang TB haba ay jing kren ha kini program UMLA ka than uba sostun sotun ula ay ka jingero ay ka jing persyang jong ka sorkar pedeng sorkar jela bat katanat ka kwat ka kya madia khon ya kani ka jingpang ula banjor halor ka jingdon kam jong ka jing yetre lang ha ka bandrat deng khong ya ka jingpang ha ringkat ka jing kerpat ki nongpang madia tre lang bat ki bor penyai ka kwat ka kya Kiwe ki bedon lang hakani ka program ki kentup yu District Medical and Health Officer Dr. T.S. Momen, District Tuberculosis Officer Dr. E. Kalwing, bat ki nong mi khamat nagi company ki bakular ban kersan ki nong pang TB, da ka bapenbiang ya ki jing bam teimet hakapor ki jing sumar ke jongki. In the year 20 Prime Minister yaka jingthlu ha kabidai bat kumno ban rading mai tani ke jing stom ka bala ban pinkoj bat kadai tang ka jing testa ka jing phi ban di ikidawai bat bam ki jing bam ki batai ka bala bang ila ban ong bang ila ban rat ki ding khong ha kabidai bat kene ke jing stom ki bi Mentang ni pet ki jing long jaman ka sim nang shalong Kajing shit kalong khat 0.0 degree Celsius bakajing kriya kalong 0.1 degree Celsius kajing skam gawa kalong san pusan na kashis pa min step pan ru punyo na kashis pa jan miet kala abandon kajing hap slap ka ba malu malahi ka tu kani gijaka Sean boy shak bakoj jang thuk kubor pek biang sesi ni kemat pekong san Beliau mudi pada Menteri Rang Bakdo Keri Mauritius iki projek kampen roy ha Mauritius ling ba ke video conferencing Bu mau nong rem us sembut Menteri Rang Bak Jelai ke surok besi kilometer ha sao nong beri Riboy. Jan kot kendai po hajar ki kena puli bani kun ke excellent SSLC but HSSLC ong Menteri. Pelat Menteri Ketenat Social Welfare ki kendon balapan kala Khasi jong ka Pokso Act 8,000 khat ar ki kendon an bokongsan.
Bat ki pulit bat bor sintiak ki long ki bakrek bani kun persya ki kamle no ong urakam ni sama. Ti parlok katung lapoi sa bukut jang thup kubor jing mata ka janmiet haduk mende syambiang bat pila syai kasni kumlei pi barot. Sports Women's Premier League Royal Challengers Bangalore will face Delhi Capitals in a short while from now. In national news first, the government has approved PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana for installing roof